Kublai pi barok ki pai ba ki ba pece kaneka video junga hagane ka pote kumba pi la yo I hapo ka kerteng jong kaneka video hapo ka thumbnail jong kaneka video mo dah kaneka video ngan YouTube ye pi ba ki dan kita ki artli ki news ka wei kalong ka good news na ka bata jong pi ki ba pai ba ki ba pece kaneka video but ka ba so si pat ka wei kalong ba ka don kata ka wei ka bad news ka bangan sa YouTube ye pi kama den jong kaneka video te sampai jadu bukut kanang ba pin sngotu kanang ba pin yo jing tip yo la salah syai la sing balai kumne nak ai kadau pat kum tata tar yo pin sakali dengan kerpa di pi baro ki pai ba ban ye pe jadu bukut jong kane ka video khana mo pin ye tip syai ya ka jumot jong kane ka video dah kane ka video mo ngan sa lek nang kong ha ka bide pat kata ka good news te mane man step shwa bang ki thia shwa bang tap ya ka video ha ka pra pa je te pra minute ki subscriber hapo kaneka channel ka jongpi production kila cross kumba khasan hajar ngot ke subscriber ha kaneka channel jongpi production te napi peniang ye ki pajba khasan hajar ngot hapo ka madan football mo baro si madan kila dap ha ka to ka madan football te banyo ya kaneki khasan hajar ngot ke subscriber kamde ka basuk papin la ban banyo ye ki pajba bakin klik khasan hajar sin ya auto subscribe hakpo ka channel ka jongpi te nadu udonot nadu ukulong senam ujonga mo na ai kublai share ngo e pi baro ki pai ba ki blaya subscribe ya kana ka channel ka jongpi production hadu khasan hajar hadu menta kala cross komba khasan hajar lai po ngut ai ki ba laya subscribe te kata mo hak bi de bagata ka good news ka banga kwa banya share lang bat pi ki pai ba ki ba pe ja kana ka video te hak ba but pat ngan sa like no ya kata ka pat news mat kata kalong ba ngatang marwe ngam nom la ban sim ya kata ka rai te dena kata ka daw mo banga khot ngawari phi baro ki subscriber jong ka ka channel bangin ya sim ka wei ka rai ka wei ka lenti ba kumnongin le kumnongin mang hapo jong kata ka jing jumot jonga ya phi te kata kalong ba ngala mut no ban change lana ban pan klano ya ka kertang jong ka channel naka jongpi production shak ko wei pat ka kertang channel te dena kata daw banga kwa ban wat jumot ke phi baro ke subscriber mo ke ba following na do mshwa hado menta ya la sai ki dani kato kaningot ke bala ya follow te kalong na am bangin ya pan klano bangin chain no ya kaneka kertang jong ka jongpi production shak ko wei pat ka kertang ka ba thamai te ya la sai ki dan na pang jongpi ki ba kwa ban I suggestion ngin bu kertang kumno lane ngin bu ya ka brand name ka ba kumno mo te kawi ka suggestion ka ba ngabu kalong ba ngan bu na ka kertang full legal name ka jonga ka kertang ba shisha jonga mo ka ba ngandang mod ban bu tang albinsius te bat ka ba arpat ka option ka ba ngalabu kalong ba live with ba du te tang kita ke artli ki option ki banga jit banbu hakaneka channel te dena ta kada mga pan ka jingbit na phi ki subscriber mo hato long na am bangin pankalano shakita ki kerteng ki banga mod ban cheno ya ka kerteng jong kaneka jongpi production shakawi pan dengan tharai hadin jong kaneka video mo kata ka jongpi production kala jano napo ka YouTube kala long kumba de en hapo ka film i kumtomo tengah sengu shejar ya baro ki pajba mo de lamba kane ka kertang jongpi production baki tip baki itu baki yo I ya kadur kadar baki yo sngow ya ki jingkran ki jonga baki yo I ya ki kam ki bangale te de na kata ka kertang jongpi production baki lap ki tip ki sham yang hapo ka YouTube te nala de hinga snow mesisha ya kata ka kertang jongpi mo te yala sai kidan ki wei ki kertang ki ba dan hapo ka jumut ka jing perkha jongpi te phila ban pasat ya kita ban pha hapo ki comment box ba ngan bu da ka kertang hapo jong kane ka channel ka jonga da shisha ke ngamla ban sim marwe ya kata ka rai mo nama ka kamdei re ka rai ka beriah ka dei ka rai ka ba he la no banong te denang ta da banga khot ngogari phi ki pai ba mo banya ai ya kita ki
ka jeng sngau ka jong phi haki bite ba kata ka jeng mut ka bang don ban le no ya ban pan thamai no ya kata ka kerteng ka ba thamai te hoj kane kam dere kata ka jeng ai jeng mut jong ki wei ki ar ka jeng ai jeng mut jong ki parlo ka jeng ai jeng mut jong ka samla ka jong amo ban pan kala no ya kata ka kerteng kadi ka jeng mut ka jong nga hi marwei shimet hi bangat chenyo ta ha ba nga pet nya kane ka kerteng jong phi production ta nga pet pat bat ka rukom pen mi video jong pat kam ya hap shure te dinna ta ka dau kan ba nga la mon no ban chenyo ha ka bite ba ka rukom ba pan long pen ya sergim no bat ka kerteng bat ki video ki jonga te dinna ta ka dau ba nga la mon no ban chen ya kata ka kerteng te katahi kadai ka dau ba ka dau san mo ya kata ka jingkwa ka jonga ban chen no ya kata ka kerteng te ta ka nga kwa ban ya pleu jumut bat phi ki subscriber ki ba jo page ki video jonga man la ka sngi te ladangin chen no ya kane ka YouTube channel shak awe pat ka kerteng te pila ban ai ki suggestion jong phi ngin bu da kata ka ding langot ngin bu da kata ka sladeng bat kum ta ter te pila ban ai ki kerteng ki ba ki don hapo ka jengmut ka jeng perkhat jong phi ngin bu da ka we e pat ka kerteng ti yo le se ki don sa ki we pat ha ka liang ki ba om don kam ban chen te ngin le no kum no ngin chen no da ki we pat ki rukom idea jong phi vlog la ne jong phi ruspa jong phi dok jong phi lazy bat kum ta tergi jengmut ki jemang jong phi mo te phila ban ya ai ru ya kum kita ki suggestion ki ba dan nakaliang ka jong phi te tangkum ne hingan pan kun no ya kane ka video ha kane ka sngi te ga second do pat ha ki wi pat ki video ki ban wan la shai ka sngi thanks for watching bye bye